Balei ngin ki briew ki kwah ban ïoh khun, ban sumar ïa ki khun pat kim lah? Kaei kaba pynlong ïa ngi ki kynthei ba ngin shim ïa ka rai, ngim nang pat ban pyndonkam ïa kata ka rai? Ka wanrah jingeh pynban ïa ki khun ki kti hadien hapoh. Shuwa ba kin shim ïa ka rai ba kin shongkurim ban ïoh khun ïoh kti, ki dei ban pyrkhat arsien. Namar ka long pynban ka nongshun kylla ïa kine ki khun ba Blei Kynrad. Kim tip ïa kaei kaei ruh em. Ki shu wan sha pyrthei, shu wan shah shitom beit. Ïa kine kiei kiei ha shuwa pat de la leh kmen da ki kmie ki kpa hi. Balei ka wan jia haduh katne? Kham ïar ha ri Khasi jong ngi ban kin jia kum kine kiei kiei, ki kham bun sha kiwei pat ki ri. Hynrei mynta pat wat hangne ha ri jong ngi ruh ym map shuh. La bun ki khun kiba ïaid sakma shang sha sakma. Te hangne ki jingeh ka wanrah. Wat ïa ki khun Khasi jong ngi ruh ym map shuh. La shah thombor haba bun ki bynta ha ki imlang sahlang.